fi baro ki pai Jubilee kan ngadap lagi jingkeman ke bakrau baka parish ke jungi ka parish kuris jingshai mar bisu kan sarke pandan buram yo mau me platinum Jubilee ha ka brisawan ke jong try ki jingpen kre ki bakanjaman sin kala ya intina do usnam artho ha ka baki parabangi kala shimanta ha ka jingdwai halaki ying mani hagi ying gisam kat kum ki phang ki pair on saple paiba ya ka Jubilee ke jungi haga new trick January arpo sa hakaba haga ne kasi on sagan ka mas ingkat ki tamasa lekmen Jubilee usnam arpo sa be usnam jong ki sacrament de ki seminar ki jinghikai kin salong alor kini ki phang yang ingo yo blay ba haunius nam Jubilee min sayo alung kilindo na kani parish ke jungi yo Deacon Anthony Kalbuki SDB ubana mauplang bat Deacon Kambor Singh Son nang ni namar bisu umanle habani rakhe ka platinum Jubilee ni phaidin biang bana ingo yo blay na benta ke baro kumno lastang ya kani parish ke jungi kapalang Katolik kalayo bansutit hagini kithan marbisu na do kisnan kalkandai arpo de Father Vendrame SGB ubala ay jingmot balishna ya ying manirit happening snow marbisu mansum sumasukhe de catechist balban penyai ru ya ka khasi lower primary school house nam kalkandai laipo lapen kriya no ya kini ying manirit bat ka ying school shalai bente lo mani Day haka shitrik ubna January hakandai spa sanro la soy bala shore bat belong do ya ka marbisu shaka parish jong ka jilan yamba goti shillong u Father Carmel Atap SDB ulong parish priest baningkong bat Father Carmelo SDB ulong lingdo sendrop baningkong ya ka yeng mane bat ka school la pen kingria no nalak pente sha mau sheton bat nang ta sha mau kenan bantai ya ke ying mani ke ying Phadar bat ke ying school la play ya ke St Paul school ha ka afure tre January khakandai spa sanpho ya ke ying mani la te ba Christian na ki Kristan ka dolan nong Malta Italy ha ke jing ada jong Paulus apostol bukhul bala karku ha ka khasau tre 9 February khakandai spa sanpho sa la play ya ka school hikai ya ki catechist house nam khakandai spa sanpho sa ya ke ying sa ki Phadar la karku ha ka khanyo trip banai January khakandai spa sanpupra ha ki snan khakandai spa prapo tata la penkala ka teng St Paul's parish shaka parish Chris Jingshai te ka mar bisu parish ka local parish kme jong ka West Hills Brockway ha ka babon ki tli ki parish ya ka bala penmi na gani ka parish kum ka parish nongstoin pendeng rai mairang sunapahar dorang rai bat mau kerwan nalor kini la penkhai wei pat ki parish thamai ka parish balan mausun ram sausuper pat walam jinga ingo yo blai baki long shwa jungi la treshitong ba de nama ka takdaw ni ki pai rungai ki badan menta ni dei ban so sarong ya ka e ka baki missionary ki la treshitong naga benta ban pensuk ini hadu menta mane ki la treshitong na do mensen bakila penbit penha naga benta ki mento jungi ki para bangi te kumong ka kantin paishadin ai go yo blai paisha khman shania ho blai pai saudong jungi shakri yo blai pai hapo jungi wa yo blai te ka dei hokai naga benta jungi ban rakhe ga Jubilee om tang ya ki eke bapan pau shaba henry ban so sarong ya ka jingai bangi playa ni ka jingai ka jungi naga bangi shimenta kum ka wei ka ying ka sam ka badam jing ke kle ka badam jing e jing suk jing ma jing man bha ba ka jing pen roi ya ki kamen sem ka jing hagini ki ski po jing pen kre ya ka platinum ni la don ka committee ba pher ba kini ki committee ki la treshitong hali supplementa ka kum ki jing la ka jing ki tinga khot no we ri pi ba ro ki pa ki jong blai ba haga ka teng jong ling do ka jing Father Henry Manar ki Father Robert Majau, ki sister, ki catechist, ki Rangbah balang, ki nong tray balang, jo minyak tray dan kat lang, ban penyari hima ke jong belai, namar ka phang
jong gani ka platinum gelong kanwan kahima jong ni te kumta ki jingpen krek layai banga khosom hai phi bahagan myo tre ubana January arho sal kade ke Jubilee perda ya ka platinum Jubilee but baro chisnan kade ke jingero ke jing aingo but ki program of repair ya ka ki committee of repair kin sapan ya na ka benta ki sub district ki balang shnang but ki balang dong but ha ki yingisan ke jingi tinga khosom ha na do ki khlong ki khna hado ki bala yaw kota bani shimanta la ke jingduai la ka benta ban penroi ki mensen bangin penkut pat ya ke Jubilee ke jingi ha ka santri u January arho san te session biang na ket poker biang bo blame kerku kedo yangi bo da angi ke jingkoi ke jingkhia ban shekri u la ke jingi talbanginang don ha ke ni keslapar